Dr. Jylla, Senior Agent Veterinary Officer, Regional Poultry Breeding Farm, Kyrdemkulai. Kawei farm, kawei farm, baslam tam, but babim tam po state jongi, balasted up, snam cut nice pan, new fly, new south, hangne po Kyrdemkulai. But you get a breeding farm, about hiking po, you stang a farm, he shimming a farm, but you get a breeding farm, open, me some mic of young ha. Namtaban pintiu ke yo kot kam tam le bade ha kam reaching ri te hakiti system ke bagi dang sang ni ke farm kita lagi jong kita ki jaka ke bagi pen kha khang bagi lum khang ki peleng menyo ki peleng bo yang tam bat pen kha bat pen pedam apo ka incubators ni ki hatch wi jongi ti kat ban ya ji po ha ki system khat nai spa proper government jongi kala sui ha ban penat kam de kwi pat technology kata da wanrah da ki breeding stock but mai kita ki on ki baby trait ki ki wei ne ki breed ki ba wanrah na po ka Jylla Maharashtra na po Pune ki badi thek nam ta ka ban pen khai ka sial khapaleng ti ni ki sial khapaleng ki on ki baby trait ni thiet mangi ngi wi mangi ne po Kyrdemkulai hadu ne la khapaleng den san banai nang tu ngi sapen shong kha ki sial shin rang haki ba bu ki ratio ki on 1 is to 10 dal ada introduce ki male apo ki female ni sekolah ini ki hatching eggs hadien ka tu ni sngi ban pen ki apo ki incubator ni ki setters apo ki incubators ni dan ni ki bahe ki incubators ki dan ki ba khatsan hajatli ki ba ngila pen pedam bat na ladap khat pras ni se shift no ikini ki pelang ki bangi pen pedam apo ki incubators ki hatcher dan bakut jo kini ki laisi ka kini ki khunsia ki sami ibe hado bakut jo laisi laisi ta bakut jo afwisi ni sa sei no ki khunsia bat nak ta ngin sa ai ketika ki bangi dan kam badan kam tam ketika ki bangi ai po machine ki ba naduh bumi na ha incubators ki ki MD vaccine and Marek's disease vaccine ba Jylla ai lembaga subcutaneously but nak tu prekat ngin sa no ki shaki farm la ni ngin sa pelat no shaki Nongri ki ba bun peleng ki ba kwa ini ki khunsia kum ba kalong mentahi ini ki khunsia ki long bai demand ha po state jongi ki on BB 20 layer chicks ki belong ki bai ni ki demand ki ba ki kwa tam ki farmers man bu ha ki farm jo ki sem jo ki ma ki long ki ba ai peleng but ka egg production jong ini ki BB 380 layers bird ki long hadu aspa anyu fu atli system pe anam kemun gila ban kha hadu aspa anyu fu atli system bat gila ban bu ekila kemun nu hadu ka nyu photeo nang ladam nyu photeo ka jingkhap leng la khamtuna nang ta ngi sai no deki ni sawanra no deki replacement stock in sabu no deki bei but gini ngi sa ong ngi sakol no ban di ban bangdo kumta ka ni ka kom Regional report me ha ka ni ka farm ka yat ka manus nam man ka ba system 24/7 kalau koi ni ki farm ka ba yat tam ka ba pau tam po ka Meghalaya jing ki ba ka pen kumdei tam ba ka pen mi ki ikini layers ka vi ikini ki sel ka bangdo ki on ki bank of 400 ki parent stock ki bagi wanrah na po Pune but ikini ba kumju hi ngi dakla de ko bangin ngi wanrah ki parent stock dakla de ko bangin penchong kha ni introduce ki sia shenrang ha ki sia kan thai ban nak tang sa select ki peleng ban pen hatch te yakini ngi penan kam da kata ki onga deep ki sem ngi bu ini sa ngi on ki deep litter system of housing ka ba ki be pat ki state of India jong India ki dan ki le da ki kit system of housing ni hanne po Meghalaya ki dang le be da ki deep litter system of housing but apo ki state of India be ki penan kam man kha plan da kata artificial insemination dan ki AI te kumta kadang kadang bon kila ban aikam aijam kani ka hukum poultry farming is bang umdei tang ha ka ban penmi ka khap leng ban penmi ka do bat kum ju ya ka do bat kum ju ya ki bandri ki ki ong ki low input technology bird ki te ki sia ki ba kan thop ya ki ni ki Broiler ki bana raja ki kiwi raja bat kiwi ki ki ba ki tang penmi tham ki bang breed thamai po India apo ki bon ki state po India but kini ki long well adapted ha ka local condition but kila man adjust ka jingbam jong ki local but ki long ki ka do jong ki long ba bang but kum ju kini ki sia kan thai kila ban khap leng te but ki dan sa ki be pat kini ki hukum ai jingmyntoi na kan ka farm kalong bagi dan lagi kita ki enki ki ne ki jong ki sem ki bagi bu ini ki turkey kita ki we ni ki sia ki ba he bha ki ba la ban ki ba dan heavy demand for Christmas but ki long ki ba
bagi pen hat cheki pok kan ke farm jongi bagi pen breed pa bat kini sempo do pras ni ban pen kha bat adit abu pras ni sayo igi konsiar ki dan sekwi ki kom ban jingmyntoi ki farmer sa pok state jongi kelong ba bon sin kini ki farmer sa pok state jongi ki wan chani ke farm jongi ban thiet kini ki kini ki layers chicks ki kini ki bb treaty layers chicks andala dam arle laitio ha ki po lieu menta pos ai menta de hapot lang kin sa ai ki bon hi ba ki pokwa ai kini ki se ki bladap shipnai de la shipnai ka jing yap jo ki khon se la khamduna de ka demand kolong ka ba ka blong hai ha at present ma mundai tang hapo kini ki nong tang po kini ka Bhoi District jongi bu ndoi ha ke kaleng ka Meghalaya ki wan ship na ye kini ki khon se na kini ka farm jongi te ka demand kadang bon bat ni na kaleng farm ngele kat la ban pen mi ye ki jing men ye ki ta ki simba ban sam ki farmers ndai tang ha ki ba ki dan menta ki bon ja ki farmers ki dan ki bon daladi ki on ki entrepreneurs ki wan thi hinan ni na farm and set up ki farm ki ba he ki ba ban bo do na do san spa li do siaja ki dan ki farmers ki on ki ba shubu tang san po li do shi spa li ki dan pat ki farmers ki ba bo tang ban ya ki siar ki ni ki on ki low input birds ki bo do shi spa do siaja li te ngi bu na ni kaleng to farm ndai tang bangi ni pen mi ki khon sa ni ai training yo biang phai ki farmers ni ai training ki nu ni bo na ni farm ni ni ai ki jing batai ki pakha pha kum no begin snai ki sem kum no begin ri khon sa ki de ki kong san tam ki ta but that in ta ina ki ai bu training ye ki ni ki self help groups kawei ka bangi le ba kong san tam bangi le ni ki district hani ka farm ka long ba ni la tight up but ka office jong deputy commissioner we Bhoi District Nongpoh but ka MSLS Abang introduce yakni ki set up yakni ki egg production centers kita hendak sportly kaleng ka Bhoi District haba kila ala ban ki kini ki farm kini ki self help group kisna lagi jong sem ki bala ban bo do sun spot ki layers nang ni ki sa supply shaki jaka ki ba ni bo kini ki sem te kiwei pat ki lat jingmyntoi ki bangi dan hagani ka set farm jongi kalong ba ni ai bo kini ki training se ki bon ki doctors ni ki bon ki likely ki college apo ka Assam jonga Mizoram but Nagaland bo kha kini ki students ni ki intensive students jonga state jongi ki belongs to Meghalaya ki wan hangne ban training ban ni tang ba kila ban ai training kala pat chaka ki chaka ka ba kila le nda kila yo i posting jongi e ka poultry farming kalong ka wei ni kilam ka ba ai jam ha po ka sit jong Meghalaya dei tang ha po vi Bhoi ndoi shaki banta jong East Khas Hills Giant Hills West Khas Hills but ha po ki apo gaba hills bu te shibun ka jingmyntoi kanika kabala yarap shibun ya ka haka imlang sa lang jongi ban penki we ki economy khamtam hagi ye ki farmers but ka ni sense ba ka sit jongi ka dang dan ka taki ka deficit haga ba ka jingdan ki jing pen mi ya ka peleng ba ya ka do kini kila ai jam lembah kanika poultry farming kan yarap shibun ya kini ki system ki pan
anda kila hatch kini ki kunci bukut ko apuisi tingi seino iki shabana ga iki hatcher di nampung in split iki iaki yang kita ki sexing idan ki pangi ki sexing idan bunjai ki sexing ka ki perform ini ki kumno ban itu iki augmentation rang yang idan ki Japanese band sexing method mat ko ipat ka ba ki ang colored sexing ni ne po kedum kolang ki follow ya ga colored sexing ka bangi tip bagi siap kentai bagi session rang ngishim bagi ngishim bagi mungki ini siap kentai ki belong brown color jadi ki siap ikan thai bat ki bali bat ki shen rang bat ki dan ki shen rang belong stripe black ki ki shen rang te yegni shen rang da kala adap separate ki tin ki kan thai be shen rang da kala adap aitika ngisa some no shagi farmers jong ni ki area jingi mdai ta mi sam tang po Bhoi District ngila sambun bun ki jaka po Meghalaya kham tam le po haki is khasil ru ba kan thup ki jaka ki ba kham cha chingai na ga shalong man kini ki jingi ke long ke jingmyntoi shibun ni ki nang web ki badan sinang gandong ki bam patla ban afford ban thiet i khun sia te de kini ki sia ki ba ki yo ki vi ki jing bam ban penim hadu apnai de la dep an kini ki tika ki ba biang te ndak ki la he kini ki sia ki ba ki ga jinglong ka jingman jong ki long thik ki sia local hi but ka ties jong ki bu kam me pher ki sia local ki ba ki bang i po ki nong gandong te kani shibun kani ka farm jong ki kala yap shibun ka ba peni kentiu yang yo kon lemba kini ki sia ki ba ki ai ki farmers apa kini ki snam ki bala dem kawei jing itu nangi saki nawak ki ba hisia kalong ba kong santam ba ki ban yo ka training ki ba kong santam kem ka training jingmyntoi phi ba fin set up ban if happen yo ka training ka ba biang ba ni na ka leng department ni dan ki vocational training center ha po Kyrdemkulai ni dan ha ki be po Shillong ni dan ha ki be ki district po Meghalaya ki ba phi ki samla khamtam ki khna samla ki la ban lej ban yo ka training na kini ki institute ba kin khlang ba phila ban set up ki farm jong phi nama la da phim dan ka training kalong ka be ba ki dan in khamtam bat kini ki ma ki bot minta ha ka modern technology nga simet ngi la ten bon ki training ha po ki bon ki training ha po vi India khamtam po Bangalore ngi la le bon se che Bangalore ban yo ki jing tibet jong hi bat kum jo ki dan sak pat ko ki program ki ba tam thma ki ba ki long ki technology ki ba ki la ai si farmers ki ba ringkat bat ka kam vi jing vi te ki be ni kita dan ki ong ki dan lagi jong ki set up ki ba thma ki ba ngi hap ani compete bat ki other state po Meghalaya ngi dang dunai kini ki technology bang penan kam te gidang dan saki ong kita ki ba ki la ali ki system of housing security ki dang ki automation and poultry kalong ba everything is automatic ba khat naduh ban I feed ru kala dan ki jang ki atem ki system ki ba ki la in place ki ba ki chu dan be ba ki long ki la kim dan kam ki la da ka po ki la function hi ban ai ka bam ba de ko kum jo te ba de ba ban phai jang se ka ta ka ba kala ai kam ajam ka poultry farming kalong ka wei ni ki kala ai kam ajam ha ka mi ha po Meghalaya jingi de kam ban Ri Syiar ki dan se ki be ki on ban process ki do ba mi ban dia ban market ikini ki value ki products jong ki shaki bai ban ki jaka mdai tang hasti jong ni shaki bai ban ki jaka po non eastern jong ni te idai bon ki mdai tang har ta ki dan segi ba yedai bat ki la ai jam lemba ban mi yakini ban dia ki dawai ki vaccine ki badan kam tam ha poultry farming bat kum jo be ba kong san tam kalong ba khoi kini ki nong hap ki ban kin ma ba ha ba ni venture into poultry farming ni de ban tip ha ba u fit u de badan kam tam la da ngim biang calculation ban kum du ban pelut u fit ka farm jangi kalong le nei te nak taw ni dan kam ban yo ki training ki ba piang ba khang bangin tip ba la dangi bo shispa kali ka do ka bha jong ban bam ha ki si te ha si si ya ka tu ki sia ka no ka bha bat ki gi jat jing bam bangin di ban ai la dangi mot ban ri ki layers ni ha ban ai de ki tu ki jat jing bam de mot ban ri ki broiler ki ha ban ai de ki jing bam de ki jing bam bat la dangi mot ban ri de ki low input birds ni ki broilers ki ma ban ai de ki ba jing bam ki ba dina jing ki ba dina ka dor ti kum ta ni ha ban pit bam de dang la yo ki training ni ha ban pit bam ba ki kom snai ki sem apa ki snai ki sem ro kim dei mungin snak wangi ha ban pit kita ki on ki specification kan no ka jingjong kan no ka lenter kan no ka height
kat nu ka jingus wen jong ka nu ka height na ka khandau na ka sla khandau khnang ban muyo hi jingpang abangi no menta ki bun pa ki jingpang ki ba effect ek poultry industry support India but hangne po Meghalaya ka long na ka jingtoi stom jongi ngila ila sibun ban bo ki hapon man ki dispensary jongi ngidan kita ki vaccine ki bangi IA ki farmers bangi kampam le ya kata have to be lasata vaccine but have to be vaccine fikum ki farmers ne ki nongri jingri fila man yo ai gini ki dispensary na ki gini ki vaccine na ki dispensary jongi but ki dan ru ki dong ai ki bangi la bo pan kumdo ban injectable ai ba hi kai ye fi ba kumdo ba fila ban ai hi daladi hadina bot te kidan ki vaccine ki bangi hapanya ki schedule ndai tamat ong batang kita ki after ki vaccine ki have to be but ka lasata but ka IBD vaccine kidan sekwe ki wayada na ki jimpang fowlpox kidan sekwe ki binta ki wayada na ki jimpang nam ta full kholwa te kumta ta kidan la ki jong ki tika ki bangi hapan ai lamba ka lifespan jong ki khun siar hadu baginda khapeleng te phi hapan follow ki schedule jong ki schedule ki bangla bo kumno ban ai vaccine te kumta am le kanam dan ke no ka jing fi ba pen ri ba hadu ba kina khap leng na ni hadu ban long bam do te happen follow be ki schedule kan no ka vaccine lanu ka vaccine ba fidi ban ai ban lanu ka kan no ka feed ba fidi ban ai shisngi te kumta ta fila ban pej ba ka kin ka ya ka health jong ki man ka si monitor ki ba shisngi ban hadu ma step do damin hadu ban da khap leng ban leni hadu ban da long ban pam do te kani ka sakoi pat ka don kam tam ka jing ai jing ka pat ngi ki nong wi jing wi la ni ki entrepreneurs ki dei ban pet ba ya ka market ka dei ko sam tam apo Meghalaya ke ki market ki bangi dang la ban ke badang duna ka jing pen mi la ban bo ye kini ki system jung in place khnang bangi la ban penya ye ki sia shagi tu ki jaka jung khnang ba ni ka market ka do ka pen mi na ki farm jung hila bangi la ban pet ba ka cycle of production ka long ba hapo ka tu ha ka sisi ka tu ka jaka ka dan kam ka tas pa kilo hila ban pen mi thik ka tu teng ka long ka la ngi bo more than ya ka capacity ka bangi dan kam ka teng ka poisa ka jingbam la ban pen biang yu jingbam te ki sia ki la ban duna ya ka we ne ka jingha peleng ka la ban duna te kum ta mi la ban pet bhai gini ki ba khoi ki dang bon ki jing batai nda fila wan yo e jing training nang ne na po Kyrdemkulai na ne ki we ki jaka training ba ka department jongi ka bo man lagi district